Ym dei ka jingbam ne ka jingïaleh ka gym, u Ronaldo u la pynpaw halor ka jinglah jong u ban neh slem ha ka kam ïalehkai football. Balei ba u lah ban ïalehkai slem tad haduh ba un da dap 40 snem tam ka rta. Une u khlur ïalehkai ka Portugal bad ka Al Nassr um shym la pyni dak ei ei ba u hiar ha ka rukom ïalehkai ka jong u da kaba ïathep haduh 99 tylli ki kol na ki 112 tylli ki jingïalehkai naduh ba u la poi ha ka ri Saudi Arabia. Bad kane ka jingïalehkai bha ka jong u ka la nang ai mynsiem shuh shuh ïa u ba un nang trei shitom. Bad u Ronaldo u la pynpaw da kaba ong kumne, ka jingthiah ka long ka atiar kaba kongsan tam kaba nga don. Bad ban long kaba ïadei bad ka por ba nga leit thiah bad nga khie, nga thiah ha ka por 11 ne 12 baje bad nga khie pat ha ka por 8 shiteng. U Ronaldo u la pynpaw ruh ba u kham pynlut por ban thiah ban ïa kaba shongthait tang da ki kynta. U Ronaldo u dei u rangïalehkai uba ïoh ban thep bun tylli ki kol ha kaba ïanujor bad kiwei pat ki para rangïalehkai. U Ronaldo um shym la pyni dak ei ei ba u tlot ha ka kam ïalehkai football. U Ronaldo wat la u la pynlut haduh 20 snem ha ka kam ïalehkai football, ha kaba u la ïoh ban thep haduh 949 tylli ki kol kynthup na ka bynta ka club bad ka ri ka jong u. Bad mynta u Ronaldo u don ïa ka jingthmu ban ïoh thep 1000 tylli ki kol ha ka jingim ka jong u hashwa ba un shongthait. Bad mynta u dang sah sa tang 51 tylli ki kol ban poi sha kata ka thong.